Waheh chnong yong ka chnong Kyndong Tuber, ma Shiwa Sensai, wan chairman yong kane ka election campaign ha kane ka por. Ïa ki office bearer yong ka chnong Kyndong Tuber, ïa ki executive member yong ka chnong Kyndong Tuber, ïa phi ki nongshong chnong yong ka chnong Kyndong Tuber baroh, baroh area ka la, haba u ïoh u ïachem ha bynta yong phi ba nga na ka bynta ka election MLA 2023. Ha kano ka por, pynpaw jingïa u ïa ki nongkyrshan yong nga kiba wan na ki chnong kiba pher kiba pher. Wat ïa wan ki shini khlem da jingpoi pynkhas. Nga em pynbiang ïa phi ka ri, em pynbiang ïa phi kita ki bos lane kino kino ki bynta. Ka jingmut ka jingthmu ka yong nga to wan ha Kyndong Tuber lane ha kino kino ki thaw, to ha pyrdi ki nongïalam. Tau ka jingpynbeit ki vote na ki chnong. Ha pyrdi ïa phi ki nongshong chnong ïa ka chnong Kyndong Tuber. Hynrei man ïa une, khlem da jingpynbiang ka ri ïa nga na ki chnong. Katne wan. Lut phi ka por, lut phi ka bor, lut phi ka pisa, lut phi ka lain. Na kata ka ïa phi, na ka bynta u kyrshan, phi synran ïa nga ha ki election campaign yong kane ka election MLA, ko nga da shim bynta ha kane ka por. Khublei shibun ïa u baroh. Mano wan ïa kane ka meeting. Ngi wan suk ngi wan saiñ. Sa ïung sa sem ïong phi. Sa chnong sa thaw ïong phi. Bad kamjooh leh ïa ki nongshong chnong ïong ka chnong Kyndong phi. Mano wan ïa kane ka jingïalang. Lai suk lai saiñ. Sa chnong sa thaw. Sa ïung sa sem ïong phi. Kane ïoh ka dak. Ka dak ïoh ka jingkyrmen. Ka dak ïoh ka jingkyrmen. Na ka bynta ka jingkylla ha ka State Assembly, ha ka Meghalaya Legislative Assembly. Lada kwah phi ka jingkylla, pynïoh ha pyrdi kane ka kait kha kate kate, wan phi re sha kane ka jingïalang. Wat kwah phi ka jingkylla, wan phi ha kane ka jingïalang, ha pyrdi ka kait kha. Ha pyrdi ka jingkam. Nga ruh ne nga kwah leh ruh nongkam. Ni ma wa serap kam ha. Hynrei phi ka ngi nongkyrshan ïa nga. Na ka chnong Kyndong Tuber, ba ri ki chnong, phi wa serap kam. Nong wa kam. Hynrei ka jingem ïa phi. Ka jingwan ïa phi. Ka phi shit ka mynsiem phi, shit ka met phi, nga la shit lang. Ei wa kane ka jingkyrshan ïa phi. Ka jingem lang ka ïong phi u man ko ka jingkyrkhu, ka jingjop ka ïong phi lang ka ïong phi ha kane ka election ko MLA ha u snem, ha u snem. Wa ne ka snem. I por da bit dam da jam. Baroh ki jingpynshai ha ka jingïatoh wa ne election ka lut ki waheh ki klam. Naduh kata ka jingshah beiñ ka party BJP. Naduh ki kam baroh, da kam lut ki nongkyrshan ïa nga ha kane ka por. Nga kam slem de re, ka fad da ki kam. Duh ko wi ong phi kam ki nongkyrshan ïa nga. Ha khamtam ha chnong Kyndong Tuber. La jan ka wa 80% na ki nongïung ki wa hapoh kane ka chnong Kyndong Tuber. Da wat sia, da wat ïoh jat ha ïung ïong phi. Hawa da ka phra. Kam ka 95%. Da wat ïoh jat ha ïung ïong. Hawa da ka phra. Da ka 85% da wat ïoh jat ha ïung ïong. Nangta pynpaw ïa phi ki nongpynshai ha Kyndong Tuber. Kyrshan ïa nga. Hawa da ka phra. Hynrei nga thah rem noh. Tangwa lada thah rem leh ïa phi ki nongkyrshan ïa nga. Mariam, oh, burom ïa phi. Wat la da ka re ka na. Ka election to em ka jingïaleh, em ki kyrshan, em ki kyrshan. Ha phi ki kyrshan, ha phi ki paralok. Shu da kyrshan ïa ha u 2018. Da ka shnong Kyndong Tuber. Da ka kyrshan ïa le ha u 2018. Hynrei nga burom mo ïa ka jing em kyrshan ïa ka ko em ka per. Man la psiah ha u 2021 ha ïung ïong. Maximum, maximum na ïong ïong sem. Ki wa nga la psiah ha ïung ïong phi. Ki wa kyrshan ïa ha u 2018. Ong ïa. Ei nga jingkmen ong ki. Ha u 2018. Em ïa kyrshan ïa. Tang u 2021. Ïa kyrshan ïa. Kata ka long ka khubor kaba nga ïoh da ki nongshong shnong ïa ka shnong Kyndong Tuber, ki wan em ruh kyrshan ïa ha u 2018, bad ha kane ka 2021, da ong sha ki wa kyrshan ïa ha u 2021. Kaba ngi kyrshan wa ha u 2018. Sha ïung ïong phi, ong phi, ha u 2018 kyrshan ïa, bad ha u 2021 u ïai teng ïa ka jingkyrshan jong ngi. Kata ka long ka khubor kaba phi ïa ngi nongshong shnong ïong ka shnong Kyndong Tuber, kaba ïa phi ïa nga ha u psiah ha ïung ha sem ka ïong. Dei dei daw ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat. Da ka jingkyrshan ka ïong phi na shnong Kyndong Tuber, ïoh luti ka jingjop. Ha une u 2021 u wan, ta ka lada jop, ha ïoh luti u jop ïa. Bad ka jingjop ka ïong nga man ka jingjop ka ïong phi ruh. Ka mo ka dei. Ka psiah ha shi ïung shi sem ïong phi. Ka shnong Kyndong Tuber, tor ka shnong kumba jon. Ïoh bun ki nongshong shnong, man ki kynduh ruh kam phi kam nga. Kawi ko phyllaw, hawei wan psiah sha ïung ïong phi, jong kylli. Ïoh ka ration phi ba em ruh. Lyngba katkam ka sorkar India, ïa ki ïung long ïung ba duh ruh. Hap ïoh ba phi ka ration, ïoh ka ration phi, ïoh ïa pynlap, kat wa jong adam, na ka liang ka sorkar, ïoh khut ïoh mynta, ka jingkam, ïoh ka bang ri, ïoh ka phu. Bun ïa long ïa long sem, ha shnong Kyndong Tuber hi ri, khamtam ba duh ruh, em ïoh ka ration. Kane ka sorkar BJP ka central government. Da ei ka makna u khu tang shi tyngka la boi ru su. Kat wan ka jingïarap ka u ïoh phi na ka sorkar Delhi, na ka sorkar BJP na Delhi. Ïoh khu makna. Tang ko sngewsih ong wa bun ki long ïa long sem ha kane ka shnong Kyndong Tuber. Bun phi em ïoh phi ïa ka ka ration lane ïa khu ration. Ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, to tip ïa phi. Kane baroh ki scheme, baroh ki scheme ïa wan hapoh Meghalaya ïa ngi. Wat la BJP ar wan ar synshar ka re, hynrei ar re pyn. U ka u khu ration da ïoh phi, ka gas da ïoh phi, ka light da ïoh phi, ka um ïoh phi. Ka paikhana la ïoh phi, ka smart card la ïoh phi, la jan baroh ka jingemkam ïong ki bru, ka central government, ka government ïong ka sorkar bei, ka sorkar ka party ka synshar BJP, da ei lut ko ka jingïarap sha ki long ïung long sem ïong ka ri India bad ïa i hapoh Meghalaya, da leh ka dong tuber. Kane toh ka guarantee ka mo ïa phi. Ka guarantee ka mo ïa phi hap khamtam ïa phi ki nongshong shnong ïa ka shnong Kyndong Tuber ki mut em ïoh ka ration. Tip ïa ki dealer na kane ka shnong ïong phi, u heh shnong ïong phi, da pyndap ki kot ki sla. Naduh ki dealer haduh u heh shnong, pyndap ki kot ki sla na ka bynta u pynïoh ïa ka card ration, ïa u ïoh khu ration de. Da submit ki, khim khia ki, submit ki kot ki sla sha ka Food and Supplies Department, wa hapoh DC office. Nga trai da bun sien da pyndap ki kot ki sla, tang wa phi kam ki Nongshong shnong ha ka shnong Kyndong Tuber. Sñiaw sih phi. Ban phi ki waheh shnong lane ki dealer. Wa ong phi wa u heh shnong lane ki dealer, wen ki rap phi wa kai. Kan mo ïong i. Ka kamram ïong u heh shnong ïong ka lane ïong ki dealer. Ka pynbiang ïa nong sha nong. Dei jingem kam sa office. Kwah ba ki ïoh ka ration. Tang wa em ki ka power. Em ki ka bor. U pynïoh wan ïa ki dei ka ration. Kano ka power, kano ka bor, ba pynïoh ïa ki ka ration, ki ka ration ïa phi. To ka government of Meghalaya. Ka ki MLA. Ine do ka ration phi. Ka daw ka wa u MLA ïong ka Three Raliang constituency. Kaba u kren ba assembly, da ka bynta ka jingduh ka ration phi. Lada u MLA ïong ka Three Raliang constituency klam ïa ka jingduh ka ration phi, ïa ka jingduh ka ration phi ha assembly, ba wi wa tikna ïoh ba wi ka ration. Hynrei ban em ruh klam u ha kine ki 10 snem ki la lai, lei lei daw kat u pynbiang kot ki biang slaw ha shnong lane ki dealer ki duh ba wi. Ha phi ki nongshong shnong ïong ka shnong Kyndong. Ei la de wa la hon. U man u MLA ïong phi. Ïoh ïa klam ïa kine ki ka ration ïong phi hapoh assembly. Manda klam ma la hon ïa kine ki ka ration ïong phi hapoh assembly. Dei u guarantee ïa phi u ïoh phi ïa kine ki ka ration ïong phi. Kane ka ration to kut ka dei hapoh ha Jowai lane Shillong, haduh ha Delhi, kane ka list ka ïong phi em. Lada phi ïoh ka ration phi re hapoh Meghalaya, ïa haduh Delhi le tang ïa ïa klam ïa kane ka ration ka ïong phi ha ki central minister, ha ki minister ïong ka Food and Supplies Department, ïa hapoh ka Union Government. Tang ïa ïa klam ha wat u Prime Minister ïong i, u Prime Minister Modi, ïa nga em ha ka party ka ïong u. Nga ïoh tar ba ïa klam u Prime Minister, ïa em ha ka jong ka party. Ïa ka jingeh ka ïong phi, ïa ka jingduh ka ration ka ïong phi. Ha nga ïoh sñiaw ai ba, ïoh ai ba phi le khamtam ruh ruh ïoh ka ration. Ïa kane ka jong ka issue, lada ngi ïa ka hapoh State Assembly, hapoh Parliament, hapoh Central Ministry, em hapoh Parliament, ïa Parliament ïoh ïa, hapoh ki Central Ministry, hapoh ki Union Government, hapoh ki Union Minister, ïa em ka lad, tang wai ka luti, ïa nga, ïa klam ïa ka jingeh ïa phi. Kane ka wi ïa issue, ha ka jingeh to wa ku issue. Lane wi ka ration. Bun ki scheme, ka scheme nongrep,